Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Khun ki Hajar ka Hima Langrin ki beralej banyak ki ke HADC mendagasngi ka Khadc tarik nailar Hajar arpenriu kila Shah khang linti bat ki bulet kim shimna Shah ki Rung Shapoh ka Phyllaw ka council ki Khun ki Hajar ki Hima Langrin ki lalej ke HADC bandawa ban penong no ki election GSM hapo ka Hima bat ban weng no yu pa yem nong te sing sim yong na ka Khadc ki pat ba ki relum habar ka HADC bat kira penpau belada ke council kam Shah ki Rung Shapoh kin yeng bet hasurok bat kan sedon ke cingtheng kali ke bejur kila perta penramru ka HADC bat ong bakade ban Shah ki pat baru bakin Rung Shapoh ke Phyllaw omdei ban Shah tangi kinong yalang ngim tre ban kren tat hadu baki pat ba kin yo ban Rung Shah ke Phyllaw lo ong kinong yalang Kumta, kajing dawa kajungi kamdai belong Hajar juga konsil. Dari belong Shapoh juga premises juga konsil. Ramai ya kajing blok kajing hangkali ke pasar kai betakasgi. Kumta kau pada kau buram ini buram markeliang iwan hangne dak basut kebasan manpas leu ira kajong kau kajungi. Beli minta ya kaget lang marlai na kano kajing keluar nane kajing hangkali hangne surok ba piludi. Lem kumta na barok kita ba insya hangne surok. Nane ke surok mentah. Kalau kajing dulong ya kebat ipat ba. Dekat kerbar ke konsil pelina ya kaget nya pelu jengmut nya mir jengmut apa ke kampung jong ke konsil Ilong kita jajai ilong tusuk jajai ini biru belum tusuk juga li kaget aswa KCDC IME election IME election IME election IME election IME election Widawa Long tay dong kawan ini lah Babolok ikun ki Hajar juga Hima kinyo menemir jengmut. Rapim Shah Rung Shapoh Rung tamangiru kamlong. Kipai ba jong ka Hima kiri penyo Rung Shapoh ka kompon juga konsil hangta ngin sayo penrung penekren. Lem kumta ngin syong hangne tat hadu baborok ikun ki Hajar juga Hima kinyo penekren bat ke isi pamenta. Kata kare ka kubor ka pangapa menta Shapoh ka konsil. Siam ya kene ka kubor ka pangipa. Ngin te penekren tat hadu bagi pajak kijongi kinyo Rung Shapoh ka kampus kane kamdai ka kampus ka konsil la thau na kunta ukun Hajar ban pet na kunta ki Hima la yangi himsha apo kampus upi pipa syong sabar pi don hane ban pet jano kumta sna pi kasur kijongi ngin rong hapo panikir bat pi la himsha
insong hang ne tak ada apa pinne ban ai ka jawab ka jongi kata kare ka kubok bangi pa tu ki khun ki Hajar jong ka Hima ya ka isi hang pia po dei sibon tilang bat ngi bana Shah sidang bat ngi namar kam dei ka jing le thlang ka jongi han rai dei ka jing kaman jong CM bat KKHDC hapo jong ka jing yalam jong ka VPP namar kata ngapan pau hang ne ya ka jing sokhia ka munsim namar kan ne ka jing le jong ka KHDC kalong ka jing yorot ya ka jing don kam bat ya ka jing dewa jong Khun Hajar jong ka Hima Langrin sajisin pat ngi perta ya ka sur bangi pen erniu bat karpat ya ka konsil da ka baong KHDC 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 one no nung tay kubelai sibon